Ka synjuk ki nongñiah arshaka ba la tip kum ka The Ultimate Legend Bikers Association, Tulba, South West Khasi Hills District, da ka jingïasnoh kti lang ki para dkhot bad ki riew rangbah ban ïasynniang pisa lem na ka bynta kiba shem jingeh ha ïing ha sem, ha ka 31 tarik u Nailar 2024, ki la leit ban ai jingïarap da ka song pisa ïa u samla Baphyrnai Lyngkhoi, uba la don 19 snem ka rta, uba la thiah pang la 13 snem ha ka shnong Domrua Domsehkhon. Katkum ka jingïathuh ka kmie san ka Kong Selphina Lyngkhoi, u Baphyrnai uba dei u khun swet, ha kaba ki kmie ki kpa jong u ki la khlad noh na kane ka sla pyrthei, bad u Baphyrnai u la ïoh ïa kane ka jingpang naduh ba u dang dap 6 snem ka rta. La ong ba ki la leit wad dawai na kylleng ki jaka sumar nongpang kiba don ha ka jylla, hynrei kam shym la don kano kano ka jingïarap ban pynkhlaiñ ïa une u samla, haduh ba un hap ban shu thiah thik ha ka jingthiah la 13 snem mynta. U Bah Kartanik Lyngdoh Tongkhar, u President, bad u Babu Phasmandar Kharsyimlieh, ki la kyrpad ïa kiwei de ki dkhot jong ka jaitbynriew kiba don ka jingsngewlem ban ïarap lem ïa kum kine ki briew kiba kynduh ïa ki jingeh ha ka pang ka shitom. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ban aiti ïa ka song pisa da ka seng Tulba, bad la ïoh ruh ka jingduwai bad ki kyntien ai mynsiem ïa une u samla Baphyrnai Lyngkhoi ba un ïoh noh ka jingkoit jingkhiah. Ki ka dei ka group jong ki nongñiah arshaka, bad kumjuh ruh kiwei kiwei ki paralok ki bym ñiah arshaka ruh ki pdiang, ki don lang bad ngi. Te kum kine ki sngew ba ka don ka mynsiem jong ngi ka jingsngew kit lem namar kum kine ki jait jingshitom kaba i dei i samla la ïoh naduh por i dang rit, naduh por, naduh i dang dap 6 snem, te haduh mynta i la kynjoh 19 snem, te ka jingshitom i ka la bat kumba 13 snem i ei. Te ha kane ka por, ha kane ka step mynta, ngi sngew ban pynlong ine i jingïalang barit eh ha kane ka por ïing, ha kane ka por, ha kane ka ïing jong ine i samla iba ïakynduh ïa ka kumne ka shitom. Te ngi na ka liang ka seng ngi appeal ruh ïa kiwei kiwei lada ki don ki nongtrei mon sngewbha ba lada ki peit ïa kane ka video kin ïarap lem haba ki i kum kane ka jingkynduh kaba shem sohsat jong ine i samla. Te ngi ki long tang ki briew, hynrei ngi shaniah ha u Nongbud Nongthaw bad lada ka dang long ka mon shu i ban pynkoit noh ine i samla ba ïoh ïa kane ka jingshitom. Ïa ngi baroh kum ki para dkhot jong ka Tulba. Bad kumjuh ruh ka step kaba kmen ïa ngi ha kaba ngi la ïoh ban ïakynduh bad phi kum ka ïing, ka sem. Kaba ngi ïohi da la ki jong ki khmat ha kane ka por ïa kane ka jingkordit jong iwei na i dkhot jong kane ka ïing ba dei i khun iba la duh noh ïa la jong ki kmie ki kpa. Bad ha kajuh ka por ba don ruh hapdeng ka met ka bym khlaiñ, lehse ngi lah ban ong 100%. Te ha kaba i la shong i la sah ryngkat bad ine i meisan. Te lada ngi peit da la ki jong ki khmat kynjadoh ki jong ngi te ngi la i sangsot haduh katta katta. Tang ba ngin ong kumno ngi kum ki briew, lehse ngim don ei ei ban ong. Namar ka dei ka jingpynïaid, ka jingbuh beit buh ryntih ka jong U Trai. Bad kiei kiei baroh hashwa ba un sa buh ha ka pyrthei U Blei u la dep bynta ïa ngi ha la ka jong ka jong ka bynta jong ka jingim. Te lehse kum ba la samla lehse ngi ong ha kane ka por la duh noh ïa ka jingkmen ha ka jinglong doh ka jong i, hynrei tang kawei ngi buh ka jingkyntu ba ngi dei ban shu hun beit ha kaei kaba U Blei u la buh ïa ki ha kane ka bynta. Te hynrei tang kawei kaba ngi don ban ong ha kane ka por ba U Blei u bym ju ïehnoh ïa iwei pa iwei i jingthaw ki khun ki jong u ïa kaba u la buh ha kane ka sla pyrthei. Bad ngi don kata ka jingkyrmen ba U Blei, une u juh U Blei un ïai don ryngkat lem bad i Bah Bah. Bad lada long ka mon ka jong u un ai ha u ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Ïa kaba na ka liang jong ngi ruh ngin sa buh ka jingduwai ha kane ka por na ka bynta jong ine i Bah Bah ba don ka jingpang. Te khyndiat ha kaba ngi wan hangne hapoh kane ka ïing ka trep ka jong phi. Hooid shisha ngi don kata ka mynsiem ban ïa kit ïa bah, ban ïarap lem, ban kner ïa ki jong ki jingisynei ki jong ngi. Te hynrei hapdeng ki jinglong tlot, hapdeng ki jinglong doh ruh ngi ngim lah ban leh ïa kaei kaei ka bynta kaba khraw kaba lehse ngi lah ban ong kaban long ka jingmyntoi kaba khraw ïa phi kum ka ïing ka sem. Te hynrei la ka long kumno kumno ruh, ngin shim kum ka jingkyntu ïa phi ba ka long tang ka jingkit lem da ka mynsiem ha ka khia ka shon baroh. Te lehse na ka liang jong ngi kumba ngi wan ha kane ka por, kumba president mynne i la ong, ngi wan na kata ka seng Tulba lane ka seng ka kynhun jong ki nongñiah bike, ki nongñiah arshaka, ïa kaba ngi wan hangne. Bad ka dei ruh ka kynhun ïa kaba ngi la seng khnang na ka bynta ban ïarap lem na ka bynta kiba bun kiba donkam ïa ka jingïarap. Te ngi wan ruh ha kane ka por ym dei tang kiba ñiah bike, ki don ruh kiba ym nang ban ñiah bike. Te hynrei kiba don kajuh ka mynsiem ban ïarap sngewsynei lem ïa kiwei. Lehse ka por kam kut tang hangne, lehse lada don ka lad, lada U Blei u dang shah ïa ngi ka lad ba ngin lah ban ïakynduh biang sa ha kawei pat ka por. Mo. Te hynrei ïa mynta namar ngim lah shah, haba hadien ba ngi la ïohi ïa ki jingjia, ngi hap ban syriem, ngi hap ban wan la wan ki. Te ha kane ka por na ka liang jong ngi kum ka seng, ngim don ei ei, kumba ngi la ong, kata ka jingai kaba pynmyntoi ïa phi kum ka ïing ka sem. Te hynrei ngi shu don tang iwei i jingai iba rit na ka bynta jong phi, kaba kum ki para member, ngi la ïa noh kat i bor iba rit i jong ngi. Te kum ka ïing ka sem ngi ngeit ba phin pdiang ïa kaei kaba ngi kum ka seng ngi don ïa kaban pynpaw ïa kata ka jingsngewlem na ka bynta jong phi kum ka ïing ka sem. Tak ada masalah. Tak ada masalah soor. Ke ada hanang, paki kliang, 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 bot nwei, bot nwei. Tu la paki lem ta, long ti long khap re la. Mynne tu la paki ra tu la. En khong wong no ïa no re, paki wara de wara la swa tat khong wong no de. Naduh dang rit de, naduh na snem u sa leh ne. Dang tan du snem. Du snem. Ya, du snem. Te kata la kan snem. Mynne u dap. Ko cheng khat khyndai. Khyndai. Te kumba la kan snem trai u la shu thiah beit ne. Wa jan, wa cheng de khat la snem kata ong phi. Khat la snem. Te lada ki dawai ki ïa phi. Jylla ong dang ba man ong dang ïa da thot kylleng kylleng la mynne ong ba nang ra. U thot dawai ra thot step teng teng la ni jan jan ong ba la khei khei ong o tu. Ba da ba. Ka kjat bul ïa bit tum khu bit rat ta ki kai man warat ra man warat thong man warat phai man warat na. Kun la bit thik lem nai. Baroh chi ong im thik bit thik tang. Ha bit bit bar la bit la ha. Thiah. Te ka mut da kwah dih kai nan ju. Long kwah dih kai man rat. Ra man warat. Ta ba man warat ta. Leh noh man warat chu pynne bit ne. Selem noh. Mo than ku da wei ha jan pi. Ma de me san na ko. Long phi sumar phi ïa u nai. Sumar ma. Ong ta rat. Dang thot dawai ngan rah no, rah man rat dang. Rah mynshem churet de beit. Da, da, rah mynshem churet beit ïa nong sur. Sa chukin beit ïa tang ïa hene. Ti pha thiah ha ne krim lai pha thiah. Ta, ti ki ba tai ong beit ne ka deh TB. Ong sa khiri nem nei khadu ha ne krim ring ta nang kong ne ta thot ngang la, la ni la. La ki doktor phar khuli ki la dik ki ri kano la ti. Ta, hati ma nama lai ta. Sa, hai doktor ha sen sen la dik kit ta, makrwat la kit ta, ba dar la kit la. Ta, ki klang klang ka bu bna, ta sa, khadu da ni krim. Sa or, anu da anu kit, or ni brat anu no. La ki klang klang, mana bna no kit, da im ah kmei ta por. Ka dang im, ka dang eh, ki dang ïa kai, dang rak, ka dang kat. Kmei sa lem na bun, to ïa rat, da lem na nom, to ïa rat. Ku sngap la sngap. Ane ta thot da noh stad ong ta. Da nan ong si ban ta, ta ban ta thot be da mram ida la em ai da ban ta ta. Ta da da dei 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 re ta dei re dei wa dei da kinu. Wa kirat na menei. Ta chu kino sak nei la. Ki la kono snem la ino khon sat. Kmei pa. An 2000 he, 2000 kong ka sep adu. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.